MeghalayaPost.news. Ka Balang Katholik Shnong Umkti, kaba hap hapoh ka Sub District Umroi bad kaba don ruh ha ka shatri jong ka Parish Mawbri, mynta ka sngi jong ka 16 tarik u Lber ka la ïoh ban pynkut noh ïa ka jingrakhe Jubili dap 60 snem jong ka Balang Shnong. Bad kajuh ka sngi kum ka Balang ka la ïoh syndon ban pynkyntang ïa ka ïingmane thymmai ïa kaba la tei pynitynnad ha ka shnong Umkti, Ri Bhoi District. Ha katei ka jingpynkyntang ïa ka ïingmane thymmai jong ka Balang Shnong Umkti bad ka jingpynkut ïa ka jingrakhe Jubili la ïoh ban pynlong da ka jingïaseng paidbah, ha kaba la ïoh ruh ban wan ïa ka jingtyrwa Mass da u Archbishop Shillong Archdiocese, u Most Reverend Victor Lyngdoh, ha ka jingïadon lang ruh u Father Balestine Marbaniang, Parish Priest ka Mawbri Parish, bad la kyrkhu pynkyntang ïa katei ka ïingmane thymmai. Bad ha kano phai sngi la ïoh ïa ka jingmane sakramen da u Father Watbha Wahlang, nangta bteng pat sa ki cultural program bad ki jingpynhap pyrda ïa ki lama rakhe Jubili. Ha katei ka jingïaseng paidbah la don ruh da ki spah ngut ki heprit kiba la ïoh ban pdiang ïa u Jisu da kaba pdiang ïa Communion kaba nyngkong, bad da ki hajar ngut ki paid ri nguid Katholik kiba la poi ban sakhi lang ïa katei ka jingrakhe Jubili bad ka jingpynkyntang ïa ka ïingmane thymmai jong ka Balang Umkti. Mane bad kyrkhu ïa kane ka mane, kane ka sngi, ainguh ïa U Blei, paidbah baroh. Ka jingitynnad mynta ka sngi ïa phi baroh dei namar ka jingdon kane ka ïingmane. Nga tharai phi mynjur ïa kane, mynjur ne? Mynjur. Thap kti, thap kti jam ïa kane ka ïingmane. Thap jam kti. Kane ka ïingmane ka itynnad. Kynmaw ka jingdon ka ïingmane hangne ha shnong Umkti ka thew ïa ka jingdon jong U Blei ba ryngkat bad phi. Ka ïingmane la ai na ïing mane, ka ïing ban mane. Mane ïano? Ïa U Blei. Lyngba ka jingdon kane ka ïing kaba itynnad. Kane ka ïingmane kan ïarap ïa phi baroh ban tip ïa U Blei, ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Kane ka ïingmane ka sa long ka lad ban kynduh ïa phi baroh man la ka por. Kane ka ïingmane ban duwai lang, ban mane lang ïa U Blei, ban ïaroh lang ïa U Blei, ban pynpaw ïa ka mynsiem jingïatylli, mynsiem jingïeit, mynsiem jingïamap jong phi ha kane ka ïingmane jong phi. Namar kata la ai nam ïa kane ka ïingmane, ka ïingmane jingduwai. Hangne phi hap ban duwai ban pan na U Blei ka jingkyrkhu. Namar kata ka ïingmane ka dei ka lad ban pan jingkyrkhu na U Blei halor jong phi baroh, halor ka shnong ka thaw, halor ka balang ka imlang sahlang. Ka ïingmane ka dei ka lad ban ïoh shibun jinghikai niam shaphang ki sakramen, shaphang ki jingleh niam bapher bapher. Na kane ka ïingmane phi sa ïoh jinghikai ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka jingim mynsiem. Bad lyngba kane ka ïingmane un sa pynkylla dur ïa phi baroh iwei pa iwei. Ban ym long kumjuh, man ka por hap kylla dur sha ka jingbha, sha ka jingjanai, sha ka jingïeit Blei, sha ka jingïeit iwei iwei pat lyngba kane ka ïingmane. Kaba ar, ïa kane ka ïingmane la ai na ha ka jingïada jong ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Kaei kane ka Maria ka nongïarap ki Khristan? Ka dei ka kmie jong U Blei. Ka dei ka kmie jong U Blei, ka kmie jong ka balang, ka kmie jong ngi baroh hangne. Na ka Maria ngin sa ïoh shibun ki jinghikai. Ka Maria ka la hoi ïa U Blei, haba u angel u la pynbna ha ka ban long ka kmie jong U Blei. Ka ong kumno? Ha khmih, nga long ka shakri U Trai, to kan long ha nga katkum ka ktien kaba phi la ai. Nangta shakhmat ka Maria ka la ïaineh haduh ba kut. Ka Maria ka la ïaid lang bad ka balang, ka la ïaid lang bad ki briew baroh kiba ngeit ha U Blei. Ka Maria ka dei ka kmie jong kiba shem jynjar. Ka Maria ka dei ka kmie jong ki nongpop, ma ngi baroh dei nongpop. Ka Maria ka dei ka nongïasaid, ka nongïarap ïa kito ba donkam. Peit, ka la ïarap, ka la leit jngoh ïa ka Elisabet ha ka por ba dang armet. Ka la leit hapoh Kana na bynta ka jingkhawai shongkurim. Ha ka por ba ka waiñ ka la lut noh, jia aiu? Dei ka Maria kaba la ïohi ïa kane ka jingduna. Ka la mareh sha khun, khun, kim don waiñ shuh. Bad ka la ong ïa ki synran, sa leh katba u ong ïa phi. U ong aiu U Jisu ïa ki synran? Pyndap um ïa kine ki hynriew kine ki khra kiba heh. Bad hapdeng kata ka jingkhawai ka la nang kmen shisha ka jingpahuh jong ka bam ka dih kata ka waiñ. Ka Maria kan ïarap barabor ïa ki briew kiba shem jynjar, shem lanot. Kan ïada barabor ïa kito kiba ngeit ha ka. Ka Maria kan ïarap barabor kiba shem jynjar, shem jingeh ha ka jingim. Namar kata ka Maria ka dei ka Khristan ba janai tam, ka briew ba bym don pop ei ei ruh em. Dei tang ka Maria ba lait na ka pop leh hi. Ym don ka pop original sin, ka pop tynrai ym don, ka pop ban leh hi ruh ym don. Balei? U Blei u la mon kyrshan kyrpang ïa ka ban long ka nongkha Blei, ka nongpynim lem bad U Trai Jisu. Te phi donbok, ko para Khristan Umktieh, phi la ïoh ka nongïada kaba paka bha, ba janai tam ban ïada ïa phi lyngba kane ka ïingmane hangne ha Umktieh. Ai nguh ïa U Blei ba ka Maria ka ïasaid na ka bynta jong phi, ha kaba ka paw kylleng kylleng ka pyrthei ka ong kumno, duwai na ka bynta ka jingkylla ba mut ki nongpop. Phi duwai phi na ka bynta ki nongpop, na ka por, ka por ban don ka por ka jingkylla ba mut ki nongpop lyngba ka jingïasaid ba donbor jong ka Maria. Te ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta ka jingdon jong kane ka ïingmane bad ka jingïasaid jong ka Maria ka nongïarap ki Khristan. Jingsarong ba ong shitrhem ki mynsiem, namar ba shitrhem shisha ïa ki mynsiem. Ba la wan jingïaseng shane Umktieh, ka ïingmane ka dap barabor. Ka ïingmane ka dap barabor. Ngi sa ïing ba dei ba thymmai ruh ka sa dap hi. Ngi ka sa dap hi, ka sa pynlong lashai, ka janmiet, ka Mass ainguh, ngi ka sa dap hi kane ka ïingmane thymmai ruh. Te ai khublei phi ba phi shitrhem ïa ki mynsiem bad phi la ïoh ïa jingngeit la 60 tylli ki snem. Diamond Jubilee phi la rakhe mynta ka sngi. Ryngkat bad ka jingïoh kine ki mane bad ka phi rakhe ki dap 60 snem ka jingïoh pdiang ki phi ka jingngeit ha ka lok shnong. Blei u kyrkhu ïa phi, la roi la par ha ki bun ki longïing longsem jong ngi, jong ngi. Ngi kumne lyngngan 200 jong ngi. La roi shisha. Te ngi duwai ba phin nang roi shisha, phin nang skhem ïa ka jingngeit. Ngi don snem jong ka Jubilee. Oh, ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingeh, ka theme jong kane ka bar shnong mynta ka sngi ruh ka dei halor ka phang ka jingngeit, ka jingkyrmen bad ka jingeh. Ka la ïoh ïa ka jingngeit 60 snem mynshuwa. Ka la ri kyndong, la sumar bad la her la san. Kumba ong ka shithi jong u Petrus, ka kham kordor bad ka ksiar la. Ka la ri kyndong bad ka la san lem ïa ki khun ki ha kine ki 60 tylli ki snem. Khublei kyrkhu ïa phi ka Blad Shnong Umktieh. Ka jingkyrmen ko Bishop Pynïeng jong snem Jubilee, ngim dei ban duh jingkyrmen. Ngi ïa ka jingkyrmen ha ki bynta bapher bapher jong ngi kum Khristan, kum ki briew, kum ka ïing ka sem. Ïa ka duh ka jingeh kynjuh, ngim dei ban duh jingkyrmen, ngin ïa shaphrang. U Blei u ai ngi barabor ka jingkyrmen, ngim dei ban duh jingkyrmen. U ong barabor ïa ngi, to wan sha nga phi baroh kiba shitom bad kiba kher ka jingkit, ngan ïarap ïa phi, ngan pynsting ïa phi. Ngan pynïoh ïa kaei ba phi donkam lane phi eh, shem jingeh, shem jynjar. Ngan ai ïa phi ka jingkyrmen. Ngin leit sha U Blei ba long ka jingkyrmen jong ngi. Para bangeit, ngim dei ban duh jingkyrmen, ngin ïa shaphrang, khamtam ba ngin ïaid ha kane ka jingngeit jong ngi, ha kane ka pyrthei pilgrim shipor. Ngi la dei ki briew ba dang ïa pilgrim, ngim pat poi ha ka ri kaba la kular. Kata ka dei ka bneng, ka ri kaba la kular jong nga ka dei ka bneng. Ngi dang ïaid ha kane ka pyrthei pilgrim, ngi ïaid da ka jingkyrmen. Bad ngin shakri ïa U Blei da ka jingeh. Ngin shakri ïa U Blei da ka jingeh. Ba tang ïa shakri U Blei don jingïeit, ong Paulus Apostol, ka don jingmyntoi. Lada ka don jingïeit, ka don jingmyntoi. Ai jingshakri ka jong ngi U Blei kum ka balang, kum ka paid U Blei, kaba ngi kaba shong Umktieh, ngi shakri U Blei da ka jingïeit, ngi leh kam balang, kam mynsiem da ka jingïeit, bad ka jingim jong ngi, bad ka jingim jong phi ka nang roi, ka nang roi. Namar balei? Ngi leh da ka jingïeit. Haba ngi leh da ka jingïeit, U Blei u don lang. U Blei u long ka jingïeit. Ka shithi jong u Ïoannis, U Blei u long ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Haba ngi don da ka jingïeit, U Blei u don lang. To ai ngin shakri U Blei da ka jingïeit, da ka jingkyrmen, bad da ka jingïeit. To nang ïa shaphrang, lang shnong Umktieh, nang ïa shaphrang ka jingshakri jong phi U Blei. Haba la ïoh ka ngi mynne thymmai, phin sa nang. MeghalayaPost.news.